Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ka next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger. Zip fast 100 watt shakhmat bad shadien, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Ka Synjuk ki Seng Longkmie Hima Langrin ha ka 4 tarik Nailar 2026 ka la mudui da ka ejahar sha ki pulit ka Ranikor Police Station, South West Khasi Hills District, ïa ki briew kiba kynthoh tohmet da ki ktien sih ktien sang ha ka comment section ka YouTube channel jong kawei ka lad pathai khubor, pyrshah ïa ki nongïalam ka Synjuk halor ka khubor kaba ong, nang mih ki longkmie na Hima Langrin ban pynrem ïa u Bah P S Lyngdoh, kynnoh ba dei u agent, kaba la mih ha ka 3 tarik Nailar 2026. Ha ka ejahar, ka Synjuk ka la kdew ruh ïa ki kyrteng jong ki briew kiba paw ha ka comment section, bad kyrpad ruh ïa ki pulit ban kem bad ban pynshitom ïa kiba don kti katkum ki lynti jong ka aiñ. Nga dap da ka jingsngewkhia shibun kum ki para longkmie. Lyngba jong kane ka sngi ngi dap da ka jingsngewkhia namar ka jingkren tohmet jong kito ki briew hapoh ka YouTube ba ngi pynmih mynnin kaba ngi ïalong hangtei ha Nonglam ha ka 3 tarik. Te ha ka 3 tarik mynta u bnai August 2026, te ngi i shibun ki jingcomment jong ki briew kiba la i sait met ha kaba ngin peit ïa katu ka jingcomment ka jong ki, bad kumta ngi la leit buh FIR hapoh Ranikor Police Station. Bad ba khnang ba ki dei ban kem mardor ïa kito ki briew kiba kren sih kren sang bad ba kren tohmet ïa ngi kum ki longkmie, bad dei ruh ban pynshitom katkum ka aiñ na ka bynta jong kito ki briew. Bad nga kyrpad ruh ba ym dei ban comment laplah khlem da tip ïa ki jingshisha. Bad hashwa ba kin kren lane kin comment ïa kino kino ki YouTube kiba phi ïohi ïa ngi kum ki longkmie, phi dei ban bishar bha, bad lada phim lah ïa ka ban tip ïa ki jingshisha, nai kren nai comment, namar bun sien ngi ïohi ha ka YouTube ka jong ngi, ngi ïohi ba ki jingcomment jong ki briew ïa ngi kum ki kynthei ki ñiew tang kum ki mrad kum ki syiar. Ngim dei kita ki syiar lane ki mrad. Ba hangto ha ki comment ngi ïohi shibun ba ki ñiew beiñ ïa ngi kum ki kynthei, ki ñiew ïa ngi ba ngi dei tang kum ki mrad, hynrei wat nym comment kulmar ïa ka hok jong ngi kum ki kynthei, ngi don la ka jong ka hok ïa kaba ngin ïoh ïa kata ka jingbishar kaba hok. Te nga lyngba jong kane ka sngi ruh ngi la dep ban leit buh ïa kane ka jingujor FIR jong ngi hapoh ka Police Station Ranikor. Bad ngi la ai copy ruh sha ka District Social Welfare, District DSOW, South West Khasi Hills Mawkyrwat, bad ar ngi la ai copy ruh sha i SDO Civil Ranikor. Bad khnang ba kin leh bad tip, ba khnang ban kin leh bad tip ïa kaba donkam na ka bynta i Aiborlang Mawlong, iba la kren sih kren sang ïa ngi ha ki comment jong ki, bad ar ïa i Bah Nah Marsynting, iba kren laplah ïa ki ktien kiba pyni sait met haba ngi peit ïa kito ki comment ki jong ki. Te na ka por sha ka por ngi ai kyrpad ïa kine ki nongpeit ïa kito ki YouTube jong ki longkmie jong ngi napoh ka Hima Langrin ba phim dei ban kren laplah ïa ki ktien khnang ba phin lait na shibun ki jingeh kiba wan jia hadien ïa phi. Dei to phin shim ïa kata ka jingcomment jong phi da kaba phin kren don burom don akor, la ha kano kano ka bynta ruh phim dei ban kren laplah ïa ka ktien ka kthylliej. Ïa kine ki FIR ngi la dep ban ai copy ruh sha, ngi la dep ban file FIR hapoh Police Station Ranikor, bad ngi la dep ban ai copy ruh ha ka District Social Welfare Officer, DSWO Mawkyrwat, South West Khasi Hills Mawkyrwat, bad ha SDO Civil Ranikor ban leh bad tip ïa kaba donkam. Khublei shibun. Ka nongbah Byrnihat ka don ha u pud u sam hapdeng ka Assam bad Meghalaya, kawei ka them, ar tylli ki jylla. Ha ka bynta jong ka Assam, don kumba 20 tylli ki karkhana Red Category, bad ka Central Pollution Control Board ka la pynbna ïa katei ka thaiñ kum ka jaka kaba long critically polluted. Hangta ka don ka Air Quality Monitor kaba la pynpaw ïa ka khubor ba la paw pyrthei. Ha ka bynta jong ka Meghalaya pat, don tang san tylli ki karkhana Red Category. Kajuh ka lyer kaba ïa bynta lang, hynrei ka jingmih jaboh ka ïapher. Dei na kata ka daw kine ar tylli ki jylla mynta ki sdang pynkhreh ban thaw ïa ka Joint Action Plan.